Barok ki brio ki khmi Yaka Lawei babha ki wat Yaka Jaka ban san ka Jaka ban kiyo shaprak. He MIT University Meghalaya, man kasni kalong ka jing stang bathumar, ki jing hikai bapura katkom kajub ka bamta. Ke MIT University kadan bunjait ki course pat ki jing hikai. Kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jing job ki urlong but ki kelalom ka jing shisha. MIT University Meghalaya, Kajingya Lenti Kabastang Shakalaway Bachok.